Kublish bon parlok ban ngaprian subha bang phi sasien pa sha kan YouTube channel ka jing pathamai ban ngai kublai parlok ye ka jing support ka jong phi ka jing pe ka jong phi ya ki ki video ki jangi ban ha kan di klem mat sha bang sedang to ni panem play ka jing duai au blek pa ji ba bning long ba khoi ka teng ka jong me wan ka hima ka jong me long ko man ka jong me ha khandau kum ba ha bning a try ka ni klem ban ngai ka buram ba ka ji ro sha me ngai kublai ye ki ek e ba ro ki bam la le nam ta ka jing ka jangi na te bat ngai scam price me cha ha man la ka jing em kabadan hani power thai malale kawai na kawai kamba khajim ko jongki na kar pa red atras pe junga banai dan kalang ban ngi sim rasa khajim ko jongi bariarap yangi atrai jisu pe junga hane klemat shaban pulik ting ko jongmi yarap tras pe jungi ban su thu ai ka jingdang ka jista just thu champang khana bangi dup tep tras pe junga ka e ka bangi de ban le ba ka e ka bangi em de ban le me long tau nong hikai ujongi tras pe junga yarap ngi bangin boot ya ta kelti ka ba me mera kwa ingi bangin le tras pe junga ngite ba kajik stir ukadan setan rudan tras pe junga ban pen dam yangi hakatat ko jau tras pe junga hande yarap tras pe junga bangin yeng ban ngin mani pram pram teng ko jong me bangin le e ka ba me kwa ingi bangin le jisu pe junga ne klemban ngapan ba na me ki e baro ki pop ki bangi ngila le kini barang ipan tan jisu amen ti perlok mentas hi kwa bani sam lang bat phi chapang ka jing pelai na ka lawar ding ngate babun dap den phi tep chapang ka ni ga ji to khana na ka bible chapang ka jing pelai na ka lawar ding wala dang la isko bun sen ru hande kat bangi na ya puli kata kana panthama ya ka jing em ka jangi te perlok ngi bahani ju khana usim Nebukadnesar ula thau ya ka durblei da ka ksian ban ula phak sipai ka jo ban lum lut ya baro ki brio ki jongkari ban kin wan sha ka jipeng tang ya ka ta ka blei thau ban ka ba ula penyeng ban ngine puli na ka bible na kitab jong Daniel ke nong ka balai ka basau hado ke ban rio ngine pet ba ke ba kita ki brio ki de ban le anda kumta unong pertau la pertajam la hukum ye phi ko ki kenja ben rio la ki jaj ben rio ba ki ktien ba hamar kapor ba phi asngau ya ka jing sawa ka jing put ka charati ka bajna ka tangmuri ka nabal ka dul simbar ba ki kenja jing tembaro pen dem pen maneru ya ka dur black siar ya ka ba Nebukadnesar iem ula penyeng ti perlo hangning lai i babaro kid habdem hakmar jong kata ka dur black siar ka ba Nebukadnesar ula thau bar habalas dang yak ta ka jing put ya kata ka turoi ya kita kijing tembaro babaro ki brio ki ladem titong inde pet pat ba ke banja ya kita ki bam shem ladam hak ma jangta ka dur black sia ba ke ka bakin le ya kita ki brio ki bam shem ladam hak ma jangta ka dur black sia tite kinde pet pada ka bible hine pulis sangat khat ka ba nriu ke ka ong bat unu bam dem bam mani on sa bread ye ha kata ka jo ka pot ha padai kalawar ding bala thang rahem te perlo hangni lai i ba unu ubrio ubam shem ladam khama jong kata ka durblei on bread ye hapo jong kalawar ding wala thangrhem ti habala put ya kata ka turai la put ya kita gijing tem te baro hibrek ladam badan lain gun ki ba om shem ladam khama jong kata ka durblei ladan ki khaldi ki balai i yakine ki ba ki yeng ba kim shem ladam ki lalet shows em ba ki lalet bat mudui ba kos em kidan kijiu ki ba om shem ladem khmat jong kata ka durblei ka ba me mela penieng kita kidei kibrio ki ba me mela bu hakakam kashnat jong ka Babylon bar kita kidei ushadrak umeshak bat Obednego kini kibrio kim shem la sunyo ya me bat kim shem langit ya ka jing ong ka jong me kim shem la mane ya kata ka durblei ka ba me mela penieng anda kumta Nebukadnesar da ka jing bitar da ka jing orshla ula hukum yaki syakri ke jo ban walam ya ushadrak umeshak bat Obednego khmat bat anda la walam yaki khmat ke jo ula ailat biang ki sasisien pat baru la ong anda la put biang ka turoi anda la put biang ta kijing tembaro ki khmat ke jo ula ailat biang ki sasisien pat baru la ong anda la put biang ka turoi anda la put biang ta kijing tembaro bandem akhmat jong kata ka dur black sian bat lada kim shim la le
kumta on bread iki ha kalawar ding but on pet uta uble uban wan yarap iki ina pet perlo ke ka ba ushadrak umeshak but Abednego kila jubab yusiem ina pet na ka Bible na nong ka balai ka khot ka ba khandre ru khat phra ushadrak umeshak but Abednego kila yathu but kila ong hausiem ko Nebukadnezar ngim dan kam ban jubab yami hakani nada kalong kumta uble jongi ya ubang shakri ulap ban pelaj yangi na kalawar ding bala thang hem bar un pelaj yangi ru na kakti jong me kos im henrei nada om kumta tu tip me kos im bangin om shakri ya ki ble jong me lemne mane ya kata ka dur ble ya ka ba me la penyeng hang ne nglai i Bakumnu ushadrak umeshak but Abednego kila jubab yusim ba kila yeks kam ya kajinge ke jongki ba kishania hauble ba kitip ba uble un yarab iki haba kidan hapdeng kajingma habala isko yak ta kejingkran ke jong ushadrak umeshak but Abednego usim ula bitar ba ula phapen ram shushu ya kata galawarding nyosha ya ka ka baki kila le Bad kila bread ya ushadrak umeshak bad Abednego hapo jong kata kalawarding dit kedit usim ula lingo ba upet ya kata kalawarding ula ong ya kiriu sai ki jong u hato haki ula ong ngai kumba ki don sawen bad ngai ba ki ayat kai klem ka jing men saw ruem kadur ka jong uta ubasaw kalong kum kadur khun ublei Kisah kemana bagi puling di kenapa jika bagi laban syam bakumno Nebukadnezar la yaro ya blai jo ushadrak umeshak bad Abednego ti perlo hang ning lai i bakumno kini kilai ngot ushadrak umeshak bad Abednego kila yeng scam haga jinget ke jongki kinget bad kitip bau blai un yarab iki dan hapdeng gajing ma gajing mensaw perlo ngitip bagi ski ki ya kila jan hajing khang habangi pen yari perthai menta kidap tang na gajing sniu sudah i perlo bakumno kitma kiwan kumno kijipang distam kiwan kumno kijing kiwan hakajing em gajangi ubrio menta ite bagisngi kiya glajan hajing khang bang ite ba kita giski bak haddo kindan shibun ki bang kijing tenjo ki banwan hakajing em gajangi ba kala tenjo ya ushadrak umeshak bad Abednego ti perlo ngai scam bangi iwe piwe ngin longkum ushadrak umeshak bad Abednego ini yang scam hakajing gajangi bad onda lawan kata ka khlam onda lawan kata kisngi ki bakhadur ngin am tieng bad ngin ngai scam bo blai undan kala bangi bad unjarap ingina kita ki jing baro ki wan Permen, ba iwe piwe dangi ngin pen scam ka jing gajangi ngin wan kham jan show blai ngin yai pulik tin ka jau ngin yai shakri ba ngin mani pen bram kerteng ka jau ka bakong hasan kadai hagisngi ki bakhado babuna preng jongi ngin telot ba ngin habno handrei to duai to pen kre na do menta bahak kita ski ke bakhado anda kala ajia anda lawan kita kijing hakaje em gajongi ngin yang scam hakaje gajongi ban ngin om tieng ban ngin phai be choblei batang choblei hi perlok to blei khui phi ban nang yai shakri ban nang yai mane ban nang pen scam ya gajing ngai gajong phi ban ya gajing dei gajong phi bat to blei khui phi we baro amen